ka Pyrthei TV. Na katup Khubor kimat tunginik mi mentaya ki Khubor na ka Jylla. Ki samla wat kam ka Jylla hadien ka jingbum seiso ka jing lek pan jing shai halor karta penrung kam pulit. Hagala singu play kila lek bani kendo yau secretary jonga personal department uba Cyril V Dengdo ban pan jing shai halor karta thungkam. Kasamla barilang penro kabala lam khmat ya gani ka kunhun kisamla kala itu ba ka jing kendo yo ba Cyril kalong ban pan ya jing penbek ha ka bayadai bat karta thungkam. Kalami ka jing kan roi bat ka jing yak takti ha jan met jongga arpo tarik Ïaïong arjar arpsau ha pedeng kisau ne sangut ki karmetor bat ki khasi hadien bala dep ya di ya bam ha ka wei ka jaka bam ka bakerteng ka sau ayom restaurant ka badon ha yodo ha basa so sau ya ka bala long try do ba shan bor lang so tun kat kum gajing itu jong manager jong gani ka restaurant u chief Kumar Singh laong bakini ki arkon hun kilai sedang shua banyak kan roi hapo ka restaurant balaong ru hadien bakilai mi na restaurant kilai thau jingkulmar bat banyak pen ibor sashabar don bok bada ka jing 1 point ki pulit lala ban tem ya ka jingkulmar laingut kisamla kasi kibasong basa aksinong Tang Sky East Giant Hills District kila mansau hadien bakila sya kawut lati ha kisipai Border Security Force kibaju apahara hajing kieng ha kisinong Sona Prodi. General Secretary jong Kakasi Students Union East Giant Hills District uba KS Suchang ulai itu bakani kala jaha kapor khandai bejim met jong kasngi ublai ka arfui tarik Ïaïong arjar arpsau kat bakidang mi na Tang Sky ban lek syakasnong shemplong kat kum gejeng itu jong uni unong yalam ka KSU na pedeng ki laingut ki wala syak kawut lati ha kisipai BSF arngut ki lakham mensaujur. Organizing Secretary ka VPP Nongpo constituency uba Ariston Manbha Rendang Sngi hagala sngi ulai ula kren da ka jing diaw mensim halor ka jing sya pentok pria ka long reniang jong u ha ka social media tang nakadaw ka kam sain Pyrthei ka baki brio ki kwa ban pentroin ya ka Voice of the People Party ha ka election Lok Sabha ka badang syudep long shen ha ka Jylla. Uba Ariston ula ong bakane gajing sya pentok pria ha ka social media ka dei tang nakadaw ba upara jong u ula sya kem ha ki pulit ka Assam hadien bola kumthiet ya ka wei ka baik bala deto da ki brio na ka Jylla Assam ha ka jing bompoi perkhat ula ong ru bakum munong yalam jong VPP hanong po constituency ka kamto baik ka dei ka kam jong ki pulit ban toket bat ka jing bishar jong ka yeng ka shari kidikot jong new trap achik national movement hagala asngi ublai kila ajing rap da ka song pisa shaki artli kilong yeng kibala mat ya ka jing sosi namar ka jing do no ya ka yeng ka sem kabala syak bam do ha ki thli ding ha ka shnong mauyong japung nong neng a kabala ja ha ka step khan riu tarik Ïaïong arjar arpusau wat la ha ka ne ka jing ja amsham don kano ka jing ja basusi ka new trap integrated territorial organization kalapan kaya ka snat traikam ka batmai ha mau kerwat circle na kabenta ka samoy traikam jong usnem arjar arpusau hado arjar arpunyo ha ka jingyalang ka balalong ha mau kerwat Southwest Khasi Hills District ha ka arpo tarik Ïaïong arjar arpusau hagani kasngi lasaki lang daw ba Adelbert yaw pniaw ubalalong kumukongsan u President Kahito uba Don Bogdkar u Vice President uba Shania Nongrum bat kiway ka Golden Lion Football Club kala yokor ya ka nam job hadin bakala prelim no ya ka Shillong Lajong Football Club da argo lakaway ha kalampung yala kai ka balatip kum ka 16 Maulangwir Football Invitation Tournament 2023-2024 bala penyai da ka Maulangwir Sports Club ka balalong Hamadan Rowell Lengdo Stadium Maulangwir Southwest Khasi Hills District ka Golden Lion ka balalong ka lado kala yo Korea ka song pisa ka pasipo lak tingka bat ka Shillong Lajong ka bawan baar kala yo Korea ka song pisa ka basan lak tingka ha ka balasam do President jong Meghalaya Football Association uba Hamlet Sandoling uba lalong kumukongsan bat uba Mandilos Nongbri uba lalong kumusumbot kongsan mentapat ki Khubor na Kylleng kari
Ki pulit ka Tripura kila kem no ya wei briu balalek menlek kum u Under Secretary jong Menteri Rangba u Dr. Manik Saha daga ba persyang bantok ya kinong tok kot Khubor bat ya kinong khayi. Ya uni u balasya kem la itu kerteng kum u Arub Deb uba dang hakini kindiat sngi ula telefon syakilat patai Khubor daga ba kam ba Ukraine naga office jong Menteri Rangba. Ki pulit kilalap sai yakni ka kam tok jong Arub Deb hadin ba pranab sarkar ubadai editor jong ga headlines Tripura News Channel ula sya telefon hau Deb ubalapan baisha beain lada penmi ya ka wei ka jingpen bena pai ba ka kashari jong ga Delhi hagala sngi ublai kala kentat ya ka jingkerpa jong Menteri Rangba ga Delhi ubadang Syakset Along u Arvind Kejriwal ban ya kren man laga sngi bat u Dr. Lengba ga video call ka kashari kala patha ya ka All India Institute of Medical Sciences New Delhi ban tau ya ka Medical Board naga benta ban bishar la u Kejriwal udon kam shishane yo dawai insulin khnang ban telakam ya ka jingkiu ka sini hakamet bat ya kiwei ki jingpang ki badon hakamet jong u Kejriwal ka BJP kala yo mat shwai ka jingjab banengkong haga election Lok Sabha hadin ba ukertong jong ka party na Surat constituency Gujarat u Mukesh Dalal ula job ya ka election namar baki nong yakun persya kim shimla aireng shu haga ne ka election unong yalam jong ka BJP na Gujarat u CR Patil ula pharu ya ukurwa ai kublai ya Dalal ubala job suk ya ka jingyale klem dadon shu kano ka jingyakun persya u Sarthak Agarwal badai ukhun jong uwei u hespa ulaman saujur hadin bula syak bread najrong tenum jong uwei ka hotel 5 star ha Bareilly Uttar Pradesh kat kum ga video bala yo ring daga CCTV la yo i bakal don ga jingya pen ibor hapdeng u Agarwal bat ki parlok jong khpa jong u shwa bo un syak bread na lor tenum ki pulit gilayat ho bakal ami ga jingya ni aga bajur hapdeng u Sarthak Agarwal bat u parlok jong u Ridim Arora ha ga jing khawaya tho ha ga sing ublai u Arora ula lai khot yo khpa jong u Satish Arora bat tang shu i u Agarwal kila khtakti u bat bread u nalor ketenum jong ka hotel ka election commission kala penbena ban penlong biang ya ka jing thap vote na ka benta ki pratali ki polling booth ha ka Jylla Arunachal Pradesh ha ka arpusau tarik Ïaïong arjar arpusau hadien bakala mi ka jing kan at bat ka jing penjulor ya ki EVM ha ka sing thap vote jong ka election Lok Sabha bat ka election syakayeng dorbar thawan ka balalong ha ka khat khandai tarik Ïaïong arjar arpusau Deputy Chief Electoral Officer ka Arunachal Pradesh u Liken Koyu ulapan bena yakani ka jingi thap vote biang hagi pratali ki polling booth kaban sedang nado kapor nriu baji men step pat kaban kut hadu kapor arbaji no phaisngi ka jingi thap vote biang hagi khatwei tali ki polling station ha Inner Manipur Lok Sabha constituency kalalong ha kala sngi ublai hapdeng ka jing perkhing ka bajur bha jong ki bor pahara bat ki bor pulit ka election commission kalapan benai ka jing thap vote hagini gi khatwei tali ki polling station kabalalong haka khat khandai tarik Ïaïong arjar arpsau kum kabala pendam no hadien bakala mi ka jing huri hura bat ka jing penjulor yaki EVM hadien bala keno bakala don ka jing persyang ban thombor hagini ki polling station ki badan hapo ka Jylla Manipur kabala mat ya ka jing kan at bat ka jing snam nado usnam baladep dong ini phai pat syaki Khubor na Kylleng ka Pyrthei u Presiden Jangkari Iran u Ibrahim Raisi hagala asngi ublai ula persya ya kajing persyang jong Menteri Rangba do kari Pakistan u Shehbaz Sharif ban ya kren ya kamat jong ka Kashmir ha kajing le jingo ka balai sngi ya kanong ba Islamabad Watlau Sharif ula ai kublai ya Presiden kari Iran kapala kersyan ya ka Pakistan halor ka jing ya ka jaya ka Kashmir hapdeng ka Islamabad bat ka New Delhi nrei na ka liang jong Presiden jong kari Iran shim la kren AA halor ka ni penban ula yaiban bet ban kren ya ka jing ya kan ada hapdeng ka Palestine bat kari Israel ka kurim jong u Alexei Navalny kala maham ya ka jingbomla ban yatho lupa ya Presiden ka Russia u Vladimir Putin da ka baong ba ula ban pendon kam ya ki tiarthma nuclear ha ka no ka por ba usngobet
Ka Yulia Navalny ha ka jing keren bat ka DPA kala wanya halor ka jing hiertma jong ka Russia ya ka ri Ukraine hau rempang arjar arpuar bat kurup beain da ka bor ya ka Crimea haus nem arjar katsau. Unong aiktin jong ka Kremlin u Dmitry Peskov ha kala asngi ublay ulaong makajing pa jong ka United States ya ki tiartma syakari Ukraine kan wanra jingkala hamadan tma henrei kan nang wanra shushu ya ka jingkala lanot jong ki nongshong shnong kari Ukraine syaka ba khamtrim shushu. U Peskov ula kenoru bakari United States kala penrius pa yala di daga bapa ya ki tiartma syakari Ukraine. U ambassador jongkari China syakari United States u Xi Feng ulaong bakari China kam pediang setia ya ka Thucydides trap ba kandai ke badon jinge dai bat kari United States ulaong syusyu baka Washington kadai ban kiar kat bala ban ya trailang bat kenong ba Beijing ban light naki kenrum kenram hadian habot. Ushi ula penmi ya kane ke jingket tho ha ke jing ai jing kren ha Harvard Kennedy School. U Foreign Minister jongkari Ireland u Michael Martin ula le jengo ya kari Egypt bat ya kari Jordan khnang banwan rai ke jing sange ya siat ha Gaza hadien ke jing hiertma jongkari Israel ya ki leno Hamas. Ka jing le jengo jong uni menteri ke Ireland ya ke Middle East kala long hadien baka Israel bat kari Iran kila ter namding Markeliang bat hadien ke jing sya ter namding jong ki jakasa paj ba harafa kabadan ha Southern Gaza ha ka ba khat prangut ki kanarit kila doe yala ka jong ke jing im bat sangut ki weipat ki balarang ba kila yap. Arngut ki samla na Bavaria kila lejngo ya kajaka balakha yau nongsenshar donbor jongari Germany u Adolf Hitler kabadon hari Austria hagasngi kha jong u kila sya keno ba kila penkhen ya ke Nazi Prohibition Act kini ki arngut ke bedang pedenggarta ka ba arpsaus nem bat lifeways nem kila sya kem haki pulit hakala sngi ublay. Ki sipai kari Myanmar ki badon mentah pedeng ka sosat kila yakun ban yok kini piang ya ki arteli kinong ba bakongsan jongka Mayawadi bala syak kini hakikin hun yakun persya naduk kasing thoding jongka tayo bala dep ki sipai Myanmar kila ter haduk sispa laipo teli ki namding hakasnong ka badon khapbot bat ka Thailand layatu ki dekot jongka Karen National Liberation Army. Hagani ke jingja kumba shipongut kiriu pajba kila doe yala ke jong ke jing im la ongru ba kumba lai hajar ngut ki brio kila pet na ki yeng ki sem ki badon ha khapbot jong ka shnong mesot ha Thailand. U menteri rang bado jong kari Israel u Benjamin Netanyahu ulasmai ba onnang yai penjur syusyu ya ke jing hertma da ki sipai ban pen kedia yo botlum jong ki leno Hamas. U Netanyahu la berngem baga jing hiertma ye kileno Hamas kan dang beteng syusyu nang ni syakmat tat hado bandayok pelaj im ye ki ju ki bala syara bor ha kileno Hamas hau benai risau arjar arfulai. Gitu gilong kimat-kimat kublai.